अपने गांव चले जाएंगे, अब यहाँ नहीं आएंगे। यहाँ अब नहीं आएंगे। Ha ka 5 tarik Jylliew, kata ha ka sngi Palei, ka seng HYC Mawlai Circle hapoh ka jingïalam u samla Shanbor Marwein, Organizing Secretary Mawlai Circle, ka la ïoh ban beh noh ïa ki dkhar kiba trei hapoh ka shnong Mawlai Kynton Massar namar ka jingbym biang ki kot ki sla. Kine ki nongtrei bar jylla ki dei ba wan na ki thaiñ Uttar Pradesh. जाओ, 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 जाओ। Ta ka sngi na ka liang jong ka HYC Mawlai Circle hadien ba ïoh tip ïa ki nongshong shnong shane ki dong ki thaiñ shane ba ki dong ki nongtrei bar jylla ba wan shane kham ki kot sla kiba biang. Kumta na ka liang jong ka seng hi khlem pynslem la wan ban jurip ban peit ïa kita ki kot ki sla jong ki bar jylla. Hadien ba ngi la peit, ngi la tohkit bha ïa ki, kim shym don kita ki kot ki sla ba biang, ba ki don tang kita ki slip, acknowledge slip kiba ngi kum na ka liang ka seng ngim shym la pdiang ïa ka. Te kumba na ka liang jong ka HYC seng kmie ka la launch kane ka operation, ka Safe Bharat operation. Kumta ngi sa treikam hangne hapoh ka dong shnong ka thaw jong ka Mawlai. Te wan mynta sngi ban tynrai ïa ki nongbar jylla bad ngi la phah ïa ki shisyndon sha ki jaka ba ki wan. Ha kajuh ka por na ka liang ka seng ka kyntu ruh ïa ki contractor kiba wan lam ïa ki nongtrei bar jylla kiba nabar ba sngewbha ba phin da pynbiang ka kot ki sla. Namar ngim kwah kum ka seng ba phi la i mynta ba ki don ki khar Muslim kiba wan shane kiba kham ka kot ki sla kiba biang, ka buh jingmai jingeh ïa ka shnong ka thaw bad ïa ka ri jaitbynriew baroh kawei. Bad sa shisien pat nga sngew ban kyntu jur ïa ki nongai kam ïa ki bar jylla ba sangeh noh shisyndon ban ai kam ïa ki bar jylla ba kham ka kot sla ba biang. Bad na lam ka seng tang ngi lap ne shakhmat ruh ngin beh na phang, ngin leh kaba donkam. Ka dei ka ktien, ka shibun.